Kayeng kasem jong iba founder strong kaji lembag ka Greater Molai People's Union ne GMPU hinin kasengi ka shipho tarik unai weng kilakan mau burom ya kalingko dap sansnem ka jingklat no iba founder strong kaji hagaba hakan kasengi nagalyang kibahayeng lembat kidekot jong ka Greater Molai People's Union kilalet bo senteu ha ulum jingtap jong iba founder strong kaji kebadan hamolai tholong ulumau nei kumpan chipun kemau iba founder strong kaji ilalong inong mi khmat jong ka Molai constituency nadu usnam ka khandai spa khundai hakaba ilalong kumu MDC hadu south term bat kumu MLA ka Molai shitem hakini kisnam ki bai lami khmat ya Molai iba founder strong kaji lawara shibun ki kampen roi na ka benda ka snong Molai bat khindiat na kita ki banjer keteng kilong ka Molai bypass ka VIP road ka viewpoint harandang beriu ka artificial turf hamadan he lembat ki kampen roi ki balawan rabon da uni orang ba ha ka snong Molai. Nagaliang uba Alex Lindem Vice President ke GMPU lembat ikong Sarita Lingdo ikurem jong iba founder strong kaji habayakran makilap thai khubor hadin kejingwan bu sentiu ya iba founder strong kaji kilap penpau ya kejing benut ya kejing du klo ya iba founder strong kaji barha kaju kapor kila ai khublei ru ya sarkar jong konrat sangma kabala ai kerteng ya ka Molai bypass ha ka kerteng jong iba founder strong kaji ha ka ba uni orang ba ulatrei sitom shisha ban pen urlong ya ka Molai bypass ngakum Vice President jongka Greater Molai People's Union ngasungu ban penpau ke jing sungu yublei bahagani ka jingdap sansnem jong I ba faun I bolong President berim jongka Greater Molai People's Union hadin ke jing klat no jong ya kepala shimti da Mrs jong kong Sarita Lingdo ibadon rengkat bat ngi hang ni bat hapo ka jingelam jong om da day tangkum ka yeng kasem lane kom kurim jong ba founder strong ka ji blakla no sansna menta nrei ru ka president ka ba pura jong ka Greater Molai People's Union manga kumu vice president nata kini ki perlok jong rengkat bat iba JM Basai Moy general secretary chairman jongi iba JK mawanyang iba Eli kumweni ki organizing secretary rengkat bat kini ki long kemi ki biadon hangne rengkat bat ka yeng kasem ha ka jingi don rengkat lang jongi iba sound strong ka ji ni penpau ka jing sungu yapi ki press and media ki belawan ban senran yang ha ka jing lek bu sentiu jongi ha ka ni ka jing dap sans nami iba founder strong ka ji te balai ni le ya kani lada iba faun ila khlat no menta sansnem te henrei ni sngung thu ba kimati jong ki im ka men sim ke jong ka im bat ka yai rehem bat ni ka Greater Molai People's Union sansnem ila le no
te henry wat nakaliang ka gomen ru kala penpau ya kajing sungu ya uni u leader jongi ba founder strong kaji ha ka ba kala ai kerteng ya katai ka maulai bypass road kum ka founder strong kaji road ni penpau kajing sungu si kadai ya ka Meghalaya government state government hapo kajing ilam jong ka MPP ya ka PWD department ni penpau nakaliang jong ka Greater Molai People's Union rengkat berkayeng kesem jong i kong i sarita lingdo ni penpau sisa ya kajing sungu bakrau ya ka sarkar Meghalaya halor kani ti ni i ba apo kini ki samsnem lesi lada uni uri urang ba jungi ulakhlat no ru nrei ki kam jong u ki mati ki matjat ki jong u ki dang yai susing hadu umta ngaken mau nga haga jinglek ban sarbi nengkong ya katai ka surok napo maulai mauyong siapo jelensir lingba ka lang libun ilakhot lang yang ngaru ilakhot lang yang ban ya don rengkat lang haga jinglek ban sarbi bat ka bakham smu tanat shushu hakini kisni shwabin khla no ngani thoi fi shwabin khla no i khot lang yang kata kadi kastin ka banengkong haswabi in lek siapo velor ban lek on yu khun jong i u badeng u Dr. Gromor swaban lek on ngam tip ka ka penlong i namar i ya kano ka kam ka ba i le i ya kata bat im kwa ba kani ka kam kan sateng i khot lang yang aku i step rengkat i budget rengkat i ba eli miedon kumba sausan ngot haka kali ke jong i shwabi in lek siapo velor bain lek on yu khun jong i khot lang yang i ban lek jingo lek pek ya ke jingkrei kam ya ke ni ka maulai bypass road kala along kumno i lek ban jingo ban pek te kata ka pen i ba uni uri urang ba sisa ude uri urang ba ubla IT lut ya la ka jong ka jing im na ka bantaki kam pen roy ha ka snong maulai lada ka snong maulai ka roy kasnong mulai ke ipu iping bat ka itanat kat ni ki mati ki matjat jung imba faun ki dang yai kren brio do mentah kum ka maulai stadium hang ni ka bangi layo ya kani ka grass carpeting ka de ka jingle sitom jung imba faun do strong ka ji nalor ka maulai bypass road ka bala kerteng HI nang tang ya kren ya ka thi ka maulai viewpoint hang thi ha porandang brio ka tu ka de ka mati matjat jung i rengkat bat ke GMPU ladang ye kreni kini ka surok ka baya nang ni na po mulai phot muri syadu syate syapo mauro kadai ka mati ka matjat jong i da ka baburom ru ya wei na kirang ba snong jong ka phot muri bala bangkwai ha ying ble ki babun ki kam ki ba ilale klam da klet no ya ka Greater Molai ya college ka badang ya im bat ka badang a ya ka jing syakri ya ki babun ki khun samla jongi ki ba let's say ki babun na ki sha deprive ki college ki babun na po Shillong kim yo sit ki donru ki balong economical weak aga society ka jongi ki yo admission ha po Greater Molai College ki donru kini ki drop outs ki bayo permission ki bayo admission hang tai po Molai College te kini ki pen mau yang i ya ke jing trikam jong ni uri orang ba hakisnam ki belalit no te nakaliang jong ni kum ka Greater Molai People's Union wat lada sansnem imdon show bat ngiru ni kan mau kendiang ya ka kerteng babha jong i bat ikimat jat jong ke jing trikam ki jong aku boleh kerpang ya pergi press buat ki media kiba dan rekat akan ni kasni kaba mai ladak sans nem jong kajing klat no aku boleh sibun nak mentah kajing pulut kajing pi kapor mani dan rekat bat ni nadu na lum jing tep bat hadu hang ni hajiang piwan ban kan singa ni hajiang kasem kajong ni ya kajing kan mau kajong ni kum kajiang bat rengkat kini ki dekot jong ka Greater Molai People Union kabala ai ka jing syakri bat ka jing ya Tracy Tomlang hakapor ka ba mai la long kum unong mi khamat kani ka seng kala ai sibun ka jing syakri rengkat bat kini ki ba ya don lang nadu organizing secretary iba
Eli Sutunga nang ta iba GM Basayomot balongkum secretary iba Alex Lendem balongkum vice president ba JK Marbanyang balongkum chairman ba iba Ulrich Wardri ba Shanbor nang ta i kong dap sinora wan khar nang ta i meidu bang jukhot i balap ai ke jing duai ha po lom jing tep nang ta pade i padu jongi i balong i para jing ba founder strong kaji bala pensinga nya ka ying kasem ka jongi bat nakaliang jonga hi ngam don i issue ban kren namar i vice president la dep kren lut mene ka jing trish tom ka jongi bat nakaliang jonga hi nga penpa wa jing sngungu kerpang ya ka sarkar mi khalia kabala ai nam bat burom ya ka surok ka bama i la trish tom ke baro ka dei ka jing le ka jong sarkar ka jing i jinga jong sarkar kumno ban ai ya ka nam ka burom ka jong i wat imdon shu ka slapathai henrei ka nam ka burom ka sa shirta ba nakaliang jong ngahi ngapen pa wa jing kublei ya pi baro ke badan kani ka por bat tu blei undar kat bat pi nang pensingai wat imdon shu kani ka slapathai ru henrei nang pensingai nya pi inang dorkat bat pi hakin lentia ka jong pi kum kinong kit kam jong ka Greater Maulai People's Union